ngakwa bin sngap igane. Dan ki Briew Kiba dan ke jingkhot Na U Blei. Pero penem fi aga ya ka babyang ba. Bat ula da khot ifi. Bavin shakri utrai. Ula da khot ifi bavin le ai na ka Na U Blei. En hy boon ba ni aile ki dao. Ni snel tro i ga jingkhot. Ni snel tro i ga jing ai ga bo bleu ai. Bat ki eki ba ja sao dong jingi. Ki penuet ingi ban ngi klem tre ban kongo ni boteng. Fitip ke jingkhot ke jong blei. Bat ke jing ai ga jong blei galang klem ke jing kala ba mut ang ga Bible. Ya ki bau la khot unum kala. Ngam tip ke ni ke ktien ga bang kren ke de ya no ne no ni ke par. Pi shanga yeng pi snout ho. Bo blei khot ye fi. En hy fi shanga ga yeng ga badana brenga jingwit. Fi trai ga kam ga badana brenga jingele. Fi dan ga relationship ga bamlong. But we don't get check out of a tip bo blei u khot gerpang fi ba pin le na ga tau try and I kita ge jingja saudang ki pen wet fi but pimmat satya ba pinum ko ngo and I be boteng ngata try me ga ski bo blei un pen ki ga don't know to fi ga par snap ai ga bang kran. Nabi puli ke gospel ke jong Lucas kul nang besan. U Jesu let ke pung ke Nazareth. U let ke liang ke jong Petrus. U pani ke liang jong banyat kendiat na ringkau bu nyo ban keren ke tien ke jong Blei. U keren ndau la dep keren u ong yo Petrus. Simon shimi ke liang jong menyat shibe jelio bread biang ke jar men ngat ki do khau Petrus wang try ngalai le stombro shimet ngam shim langan. Handai na mar ke tien ke jong engan peniar ke jar. Mandau le ke tau ngat ki do kha. Bro shimet klem tia u im da ke batong do kha but mentai ke singu kongu i ke tien ke jong Jesus Christ u yo ke kamba kana do bagi liang jongki khot langi ki weru ki parlok bani pendap langi do kha bagi liang jongki ke sedang ban ngam but kile ringi do kha shijrong and I Petrus nda pet yo Jesus Christ u snel thok dan ke jingpen kendo ga do not u pertai ni kitien wang ko kenrat kile no nangana bangade Briew bopop u Jesus u ong yo Petrus baro shika tamelong nong tong do kha ngawan jeni ke pung ke Nazareth nai ke ktien ke jamenga kwangan pet melekum no sngap ngan pani fi ke jingai u blei khot yo Petrus sngap amo kene de badan kam u Jesu upan shuai geleng baun kren but ngayo i bo Petrus hang tu hi wa ai daga bon skoba kata de ga ning kong tam ga jing shakr blai no blai khot de vi upan kindiat na fi upet pile kum no la finot ban kongo ban numbo teng ban ai bet fini i udan se ga bar unika i fi ga tin ga jong blai bangunai fi ke ktien bavin kongo wang Petrus nyat igling bread biang ke jar jamen shibeleo u Petrus wang koken ran ngalai le stombro shmet henry engam shimlangat fitip nam hakasin ke bar u Petrus u klem dile u ong ini ktien henry namar ke ktien ke jame ngan kongo mentangan peno ila ke jar bar ke jaga kamba u Jesu wang Petrus melong unong tong do kha rena do meta singa khot yeme melong nong tong Briew u i jar u i galing u i ga do kha u body utrai perkhat bahai ni bang keren
Yo dan pren jong fi Kiba Blei ula khat. Yo people ten. Mano ban siu i kata dor. Mano ban jubab i kata. Aga singi jong ka jing ai bai dong ko jong tuai. Khat do e ngan peni fi. Kabanga kuak ngan keren gede ru kane. Ka jing buteng ka jing dei ba ka jing shakri yo Blei. Kabamala ka singi. Na keren ni kane da ka jing yo i da ka jing sham. Da ka jing yai lenti ba da ka jing kendo ba shibon ki Briew. Sam go ba shis pa kat kendai. Ka de khat ka ban rupo. Snap uthoi ni kiten. Wang ngalapen kloy bat ngam shim lapen tut. Ia ka ban raki ia ki hukum jame.